samla hapo US ula persang ban penyap ya laki jong ki kmi ki kpa hadin ka sngi kerpang jong ki long kmi bat lapan pau ya ka jing sngosi ban tip ba ki la yo lai im ha ka ni ka jing thombor ka jong u katkum ka khubor la ong ba u Jeremiah Easter Blair ula benyau jur halor ka rukom penhe pensan yo u bat ula sela ban le ya ka ni ka kam thombor la slamba Ubliar khat khandai snem karata ulo ong ba ula set yala ki jong ki kimi ki pa hapo ka yingsa jong ki hajan phonik ha ka sngi ning kong balala hadin la penkit no ya ki ma do chapo hospital ban ai jing somar bat hadin la kem no ya uni ubriu ubadon kti ya uni ubriu la kem no ha ka ba ula pla ya ka jing don kti ha ka ba usiat ya ki Ubliar ula ong ba ula penpau ya ka jing sngosi halor ka rukom penhe pensan ya u ha ka ba ula sngo ba umdei ban yo ya ka ba kum ka ne ka rukom sumar na du ba udang khna ong ka kubor kumta ula selaban le ya ka ne ka kam thombor ha ka sngi bar khe ya ka sngi kerpang jong ki long kmi ne ka Mother's Day henre ula ap na ka benta katto kat ne kenta Ubliar ula set ya laki jong ki kimi ki pa ha ka por ba udang her syapo ka kamra jong u ha ka por san ba jesh teng men step bat ring video ru ya ka ni ka jingja ula ong ba hala ujong ukpa ba ka sngi kalawan po shwa ba un set ya u na ka benda ka kti ukpa jong u ula phet krat syapo la ka jong ka kamra bat ka kurim jong u kalami na ka kamra ban pej ya ka i ka balaja hadin ba kala sya set na ka syadam Ubliar ula penpau ya ka jingkmen bantip ba ka kemi jong u kan sayam kan ni ka longkat kum ki kot kisla bala penpau da ka ying bishar